phi baro kerteng gift grace hari pengasong ngasa halung sha lower mau pram. Namun sudah kelitang ke bang student interest bat kaba kadetang kakutang kajingkwa te Henry hadian pada babang alik training no pada te nga la sedang ban sungsu ben komno ban sedang ma komno ban sedang wat nadok kajing habjan hado komno ban so kitiar ben pendan kam hina kata alik basic swang as tu iku basic hadian kata habang alik pada saya ke advance anang khang su tu shu kan anang khang improve shu ngalit training ha at action ke badan hati hanong thamai ngalit hati ha at action te jingsang arang pule kade ka interest jonga bangan fashion ang te jingsang ri jong ka become haswa jong kata tangba mar bang astu ba kandi ke bangal dan interest te ngayakran haye ngasamru kalong ni ang ngadangan drop out nga kamdei bang asu perkhan mau hang tu ne shubam jaklut hindre kadai ke banga perkhat nga pusan bat ngusu il de ngom dan kata ka jingkot ban pule kan te kadai ke ba don interest hi te ngapan jingut hai hasam kalong ne em bangan drop out na bangan ngan lek no ekane ka wai pat kalenti bangan de jongka fashion designing te yakani ru ngatep ni hemen mabe ngi iru ile ha action hi te ngaru ngalet lang hang tu ngado kata hi sa sedang kan bangan nang yakane ka jingso jan ningkong hi ngampat nuat banshim order namar ba mo kumno banshim order lada jong ngampat hun ti ngasdang shoi na kabanga su shoi sapti la jong ti nata de ikun jong hemmen nata de kum tai kidan ki palok ki ba ki batip yang abanga su jan ki trust yang ting ba kita hi makiru ki ba kabyang ta jingso ki sno byang mo ka ki ihun ka kabanga su ti mikir ki thulam shikiwe ki ai ki pentep lang shikiwe pare ki badan jingre bar ki tilingba kata hi kaba ngaru longkat ni ngalong menta terus thu ba kelas dang yar kan kana kisni kam sakut tang ha tu haju reling ba ka jing ya trilang jong ki bahayeng basam ki parlok ki ba ya thulam shikiwe ti ngaru menta ka ngalong specialize kade long ya menta te browse and sam kisap ti khulung menta ngadang yo order ru wat kisap ti shong senran te long ya kata ban poisha kata ka kisap ti ya tho te ngam pat no hiru bangan sem nama ba ngam lit training jong ka bridal tang ba long radai kum ki ba simple e ngala ban le ha ka jing su kom de ka ba han ha ban le bit tang ka ba hikai hang tu de ki bun sin nga ha ban penan kam ka common sense ba ka jing yarap na youtube ru kum jo ting phone ni kino hikai ban kili ki tadale design kom ni kan no ka dor kan long te wat dan ino hikai ru iba yarap yang ha ka internship ru iba samarjan hi te nga kili ne nga jing wod ki yarap si bon yang halor kan ni hal improve si bon namar hadin jong kan ka basic training ngale internship but ita fashion designer pas samarjan iba kerteng ipila te hadin jong ka taru nga selit jong ka advance ngasu tingba ka jinglet jong hang ta jong ka advance course kala irap shibon na ka ego bangalet ken jong ka basic te hadu mantaru nga bunsian ngam juda kentat iki orders namar ba aku ban shim bakolong ka challenge te nga ngam ko ban ngan sakot bitang ha itu kerdan tang hadu itu basuk bat ko ban face ki challenges kanang ba tingba kele ngan khamnam shushu ken ti mentaro ka ngadon ka jing thumu bangan ngali training biang ngako balik jong ka bridal hi ngako ban specialize haki bridal gowns hi te kata te ka goal jonga ngadon ka jing tharang ka jing thumu ban family ka dukan ma dukan ka badi satya tha ke ba kabala ban ngan order na sabar bangan show le alterations ani ka ba bon hi ka bangakwa ka di bangan su hi ki pun bhai ki jing bun sin kidan ki bre ki bas ngol tho kasuk bahaya nga bangan ya keren bat ki halor ka dor kidan pre ju ki le ki ba phawat jan hanga rumang haban susu ki kidan pre ju ki kimna ban da yute long kata di da ko ka dor long kum ta kidan pat ki bre ki bom su tho ka bha te ting ban batai ki ru dan pre ju ki bre ki bahayeng kidan badang don je de parlok ka ba bha ban batai hande long ngaru kum banga mau ai pimene ba nga kelijing bot ni kino hikai hadu mentar nga kelijing bot nga ko bikin guide janga ken manala dia su yo nga kumbak kala te ngandu nong himanga
long na yun asam ru email idon hi kata kajing tep halor kidor ni kijang kanu kajing yo nong kanu pide ban yo nong kanu ka ba phi hemde ban sim bon than kanu hemde ban sim duna than ru ka ban em ka ban lat mo ki bai tiar bai tar bat ka labor jong au kau pede nga ngai ublei pada ublei ai bor hom kita ki por ublei ai jing sta namar ba mar ong ha kajing long bre hi te nganom la ra mar hoi phila ban ong ba ka de tang ite kambu kum do phi ong ublei ma hande nga su ma ba haman la ki senjam engodon kam ba ublei te long buat hakani ka di kam kajam ka di ublei wi rap dum ajing sta ma ngonom la bangan face kita ki challenges kita ki jing kidon kibam sunguhun yo ka dor hande ublei yu ai himo kata ka jing start kum do bangan kan te dan apa juki pre nomor bar ublei yu ai kata kum do bangan kan ma dua yo bangan kan tu iki te haba keren pada ublei ujuba bat kamdon kajing kan hadian pada te kadon kaji suk bat hadian kataru kishim ki phasu dan apa juki le tila suhun ka bashi sem ki phasu biang ru hongkong ta kajing yarap te ngampat wa jing yarap na ina menta kajing yarap hi kri tang ne ime pa hi ngor nadu mar ya kakor ka banga masuk ru kri ka banga ime pa it nadu ka po banga palit training te banga don kajing thang ngak persang su sak te nadu kata ka po banga palit training te long ka along kum ke investment nanta jonga nata wat yu umani kuen ru yu tu udras form ru ipen thit maki te andre na ka training hi kadi kajing yarap long ka ba kajing hikai hi na isa iba hikai nga isa dami lalu na yo jing hikai shi bun i long kamta ka kamlong valuable shu ka jing hikai ka ba ai ka ba penlong yang abang sutu hado kan de kan halo ka jing su jan te long bat kawe ha te ha it action kan kaman ha ba ka don kum kan ni ka organization namara ba kum kini kising nanta ki bon ki samla ki bom yo lat ki ba kham kor do bap te ban let training kim don ka pisah ban let ban shibat match enlistion form ro ti hang te pade ka pair ki ni let sim form ro along free let join how to training throughout the training we are free barwat ki tiaru bon ki ai nang te ka jan na tade kitu kini ki brown paper ki bangile drafting ile pattern making te kira pendiang ru nang te ngale internship ru ila contribute shibun hiru nam ta knowledge chonga ila irap shibun nga yo experience ko thamai ngadalit training hang tu kari ke basui hikai hang tu nya dan bon ngot nda sung thu than dei habang alik kedah tu kalong baik bang de tang bat mai dak long professional ngai kan ka reality te jong ka kani ka business ma kani ka kam ka reality kum do ban ong hikai yang aru kum do ban ya de ki customers kum do ban ya keren ngam de ban satlup ngam de ban bun ktien eru hande hab long start kar kum keren ngam da kwa than hi ngalong ngam da khamilun ti than hiru ka ba long as in cash kan kade hi balong valuable hanga kade ka ji hikai ka bang ayo kidi kita ki ba nga kham khain ko kan tang kata hilong halor kata bang ong nanya ba inge ipa ibra ayang kata mo ke investment nala diri nganom na hirban sedang ngadang de tang ka khun bangadan haying ngadang khana te long asongo kan nanta ime pa kilo i kan ka jing sang jonga long let's say don ki khana ki kolong kidan ki bakwa bhaban le kan ni banta dei don ki mi pa kem so tho ki long asngo sin egen da jong ki mo kem yo e kata ka jing song tho te nga pa nga songo ba ime pa jonga ki dei ki ba song tho ba ki ba shampang kem long jing mut ken yang nga bangan habang ajit ya kan ni klenti mata kem ong re ya pendapat ma bangale i ka bikom te jing sha long ime pa ki kwa nga bangan pendapat hi kata Henry nga pa de habang ong bangla ajit bang de kan ni kim don kata jing kim jung ne ka jing khang kan hande ki support yang baru wat ki hemen jong aru baru ki support lut la dan preng jong phi ki ba dan kam ban pha so jan so bha ban contact yang how new number pra arsan reu khandai pra lai nyo iwei san kuble shibon wat la ka jing sedang kalong ka barit nrai ka jing thmu ban kiu kalong ka badon buram bat ka pahe kajing job ka shisha kam julong berbor ka ba kersan namar la thau ya ka de jing tenjo lapan klan ya ka de jing bat lapan ku buram ya ka de jing ya sha ni don ha ka por bat kaya ka ba khot yangi bangin don ka jing ya teli bat ka jing kersan ka ba mar kliang